Te nga ai khublei nyngkong nyngshap ïa ka government ba ka la lah ban pynlong ïa kane ka tamasa Cherry Blossom kaba long hapoh Ri Bhoi District, madan Kurkalang, kaba kum ba ngi la tip paidbah. Te kiba bun ki balang ki leit tuid sha kata ka jingïalehkmen, sha kata ka tamasa. Nga ong ïa phi, sha kata ka tamasa. Bad don ruh na pdeng jong ki kiba duk, kiba toi, kiba kyrduh, kiba shah thngan. Hap ban byllaiap miet bad sngi bad minot ban pynlang ïa ka pisa ban leit theh hapoh ñiut ïa ka pisa kaba nga bad phi ngi trei shitom. Bad ka jingkylli ka jong nga ïa ka government, aïu ka government ka leh ha ki khappud? Bad aïu ka government ka leh na bynta ki nonghikai skul? Aïu ka government ka leh na bynta kino kino ki briew kiba don ha ka bor, kiba don ha ka kam, kiba la duh noh ïa la ka tulop ka jong ki? Ban siew ïa ka tulop ym don. Ban siew ïa ki tulop jong ki nonghikai, ban pynramot ïa kano kano ka jaka kim don pisa. Hynrei ki don pat ka pisa ban pynlut da ki phew phew klur, ban pynlut ban bret shapoh madan. Bad kane ka long kaei kaei kaba sngewsih haba ïakren, haba seng pyrkhat kum ki briew, kum kita ki briew kiba don ka jabieng, ngi hap ban sngewsih. Katba ka roi ka par hapoh jong ka jylla ka jong ngi ka dang shah shrah. Bad ki kloi ruh ban develop shabar ri. Te ha kane ka jingïalehkmen ruh ka don ka jingsngewsih, ka jingjia kaba sngewsih. Bad na ka liang jong uwei na ki khynnah samla Khasi jong ngi u la khlad ha shen lyngba da ka jingshah tynrah na ka kali kiba don ha ka bor. Kane ka jingshah thombor jong ki briew paidbah na ka por sha ka por hapoh jong ka jylla ka jong ngi kam dei shuh ka sien kaba nyngkong. Bad kita ki briew kiba don ha ka bor ki lah ban leh ïa ngi ki paidbah katba ki mon. Ki i ïa ngi kum kata ka jaboh, kum kata ka jakhlia, ki i ïa ngi kum kata ka khyndew. Kim nym kheiñ snem shuh wat ïa ka mynsiem briew. Te bad nga da pyrkhat, bad ka don kata ka jingmut ka jingpyrkhat kaba ktah ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga kum u briew, nga ong ïa phi. Te ki sngewhun, kumno te ki sngewhun ban ïehnoh ïa u briew uba tynrah, hynrei ban leit beh pat ïa uta u briew uba im. Kane ka dei ka mynsiem mrad, kane ka dei ka mynsiem ksuid, nga ong ïa phi. Ym don dor shuh. Tang namar ba don ha ka bor, leh donbor laki laka, leh donbor huri hura ïa ki paidbah. Hooid. Bad na ka liang jong nga ngam nym pyrshah ïa kata ka jinglehkmen. Hynrei pyrshang ban develop shuwa hapoh ki jaka keiñ. Hooid. Pyrshang shuwa ban pynbiang ki kor ki bor hapoh ki hospital. Pyrshang shuwa ban pynbiang kita ki jingdonkam hapoh jong ki skul sorkar. Pynbiang shuwa ki jingdonkam hapoh jong ka jylla ka jong ngi, pynbiang shuwa ki jingdonkam hapoh ki khappud ka jong ngi, pynbiang shuwa ki tulop nonghikai ka jong ngi, pynbiang shuwa ïa kita ki tulop jong kino kino ki briew kiba trei, kiba phi la ïehnoh shrah. Hynrei phi klet pat ïa kata. Phi klet pat ïa kata. Phi klet ban peit khmat ïa ka kam bah ka kam san kaba im jakpoh hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Hynrei phi kloi pat ban bret ïa ka spah jong ki paidbah shapoh madan, ban ai pat ha kita kiba la riewspah, ban share pat ha kita kiba la riewspah. Te kane ka long kaei kaei kaba na ka liang ka jong nga nga pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw haduh katta katta. Bad ngam lah hi ruh ban klet ïa kata ka jingjia ka uwei na ki khun samla uba khlad ha kata ka miet ba shah tynrah da ka kali jong ki pulit. Hynrei kane ka jingpynkhlad, kane ka jingkhlad jong une u samla, nga ong ïa phi, ka dei ban don ka jingbishar kaba hok. Dei ban pynsaja pat ïa kito ki briew, ïa kito ki briew kiba la leh kam bymman, nga ong ïa phi. Lada jingshisha ka aiñ ka hap ban trei, ka hap ban trei bha. Ka aiñ ka hap ban trei khlem da ïoh shiliang khmat. Ka aiñ ka hap ban shim ïa kata. Hynrei la u ba nang La uba stad, la uba bieit, la uba them, hynrei phim nang pat ban shna ïa ka mynsiem jong u briew, nga ong ïa phi. Phim nang shuh ban shna ïa ka mynsiem ka jong u briew kaba U Blei u la shna. Phi nang tang ïa ka ban pynjot, phi nang tang ïa ka ban pynïap, hynrei ban pynbha, ban pynwandur, ban pynim pat phim nang. Kata ka dei ka jinglong ka jong phi. Nga hap ban kren ïa kata ka jingshisha. Bad kiba bun, kiba duk, kiba toi, kiba noh sha kane ka jaka. Leit bylla, mynsngi mynsngi leit bylla, leit pynlang ka pisa, ynda la dap ban leit shatu, da poi ha ïing, ïadait bad ka lok, ïalait lok. Ha? La nok, da poi ha ïing. Da la slem ban plie dwar ka kmie la shah kura. Ha? Kane ka dei ka jingtim na bynta ka ri. Kane ka dei ka jingtim na bynta jong kane ka government, nga ong ïa phi. Ka kham bha eh ban ïoh ka jingkyrkhu ïa ka government lada kan wanrah ïa ki nongïalap, ïa ki nongïalap kiba ïoh mynsiem na bar jylla. Hynrei nga ngeit skhem ba ïa kata kim phohsniew ruh kim nym phohsniew ïa kata. Hynrei nga hap ban pynrem ïa kane ka, ha kane ka por kaba mynta bad kiei kiei ki jingjia ha kata ka miet ngam lah hi ruh ban klet. Bad na ka liang kiba ha ïing ha sem ki tmang ki jynjar ki lyngut ki lynga ki pisa. Balei kane ka wan ban jia? Ha? I mei i pa iba la ri la lum, iba la pynïoh pynkot, iba la pynstad pynnang, ong ïa phi, katno ka jingktah bad ka jingmong na bynta ka jingleh ka jong phi, ong ïa phi. Bad kane kawei ka jingkylli ka jong nga, lada kum kine ki jingjia kan jia ha ki khun ki kti ki jong phi, hato phi leh kumno? Hato phim don ka jingktah? Hato phim don ka jingmong? Hato phim don ka jingshrai? Kynmaw bha ïa kane kawei. Kum ong ka ktien, kumba phi bet kumta phim ot. Kumba phi hi phi la pynïap ïa une u khun samla, to tip ba ma phi ruh phin sa mad kylla kumta. Nga ong ïa phi, ym dei ma phi ban shna ïa u briew. U dei U Blei ba shna ïa u briew. Da ka jingshisha u dei U Blei keiñ ba hap ban shim pat ïa u briew uba u hi u shna, nga ong ïa phi. Te balei pat phi shim ma phi? Mynno la ai bor ïa phi ban shim ïa ka jingim briew, nga ong ïa phi? Ym don em ban ai bor. Dei namar kata ka daw nga ong ïa phi, kumba phi bet kumta phin ot. Kynmaw bha ïa kane ka kyntien kaba nga kren, nga ong ïa phi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, kito kiba ïakhun da ka waitlam kin ïap ruh da ka waitlam. Kynmaw bha ïa kata. Kito kiba pyn accident ba kiba pynïap briew da ka kali, nga ong ïa phi, kin ïap ruh da ka jing accident da ka kali, nga ong ïa phi. Dei tang kata hi. Dei tang kata hi, nga ong ïa phi. Dei tang kata hi, nga ong ïa phi. U Blei un bishar, un bishar tiak pa tiak, un thoh tiak pa tiak katkum ki kam kiba ngi leh. Ngi im ha kane ka pyrthei, nga ong ïa phi. Phi im ha kane ka pyrthei, phi sngew ba phin im sah ha kane ka pyrthei. Phi im ha kane ka pyrthei, phi don ha ka bor, phi sngew khlem ïa lade, bad tang ma nga ngan bat junom ïa kane ka bor. Ngan bat forever ïa kane ka bor. Hato phim tip bad u shabi u don ha U Blei? Kynmaw bha ïa kata. Nga ong ïa phi, katba ngi dang im ha kane ka pyrthei wat nym leh tough. Kane ka dei ka jingtim. Ka jingtim, ka jingtim, kynmaw bha ïa kata. Phi don ha ka bor, phi leh mynleh la ki la ka, phim nym kheiñ step shuh. Phim nym kheiñ step shuh ïa ka mynsiem briew. Ka don ka jingma kaba khraw ha ka ïing ka sem ka jong phi. Lada phi don kum kane ka mynsiem, lada phim ñiewkor ïa ka mynsiem, nga ong ïa phi, U Blei u la tip ïa kane ka jingleh ka jong phi. Wat u ñiuh khlieh jong me ruh, lada u hap, u tip. Ong ka ktien ka jong U Blei, U Blei u tip. Haei phi leit rieh, haei phi leit tuh ïa kane ka jingleh ka jong phi, nga ong ïa phi. Ka don ka jingma. Te tang katne ki video ki jong nga, bad ngan ai ruh ka jingkitbok kitrwiang ïa kata ka longïing ka longsem kaba mad ïa kata ka jingjynjar, ka jingsngewsih. Don bok ba U Blei un ai ïa phi ka mynsiem, un phah pat ïa u mynsiem ka jingpyntngen hapoh jong ka dohnud ka jong phi, ba uwei na ki khun, u khun jong phi, phi la duh bad phi la dam na kane ka sla jong kane ka pyrthei. Te tang katne ki video ki jong nga ha kane ka por kaba mynta. Khublei shibun.